Kublai pi iwe pa iwe akan kesengi lai puwe terik kesengi bakadu jong senam hajar pusan tikum ki kristan ki kiba ngide banle hakum ken kesengi bakadu jong senam hajar pusan kabang aku abane wer yang ngilang hakan kesengi hajing ku jong senam hajar pusan kalong bang ngin ino ya katokane kijing milin lane kijing im kejongi kajing le kejongi keba kanom baha nakabanta kejongi bangin ra sa usnem araja arpunril pangan yatu yapi lane ngan yarap yapi ban ken mau ya kini ki aka ki la bandai kijing im kejongi karkom le kejongi karkom perkhat perdan jongi bat kijing ade jongi haying hasem bat kibriu bat ublay ti how une arpujar arpusan ngilale bun ki bat ngim len ba ublay ula don ringkat bat ngi wala dang ngilong kiba le bom kongu ya uru ngilong kiba pop ngilapen singusi ya henry ublay udang ap yangi haduk keni kesengi lai puai tarik Desember arajar arpusan bangin pai late pai syau bangin ino eki kibasniu kibam kuai barok di ngaru hakene kesengi aku aban ya let's say laban ong yarap lene pen ken mau hakene kesengi bakhadu jong nusnem bangin ino ya kibam ya hap bat kibam long nakajing im kejongi te kabaning kong ban ino ya kene kejing ong ngan sa simkia ya kejing im kejing nget jonga ha kawi pat kapor nangta ban dangkit ya kejing sngau pop wat hadin bangalayo jing map ngikum ki kristan katolik ngilai sya kasakramen jing phla mrei teng ngi sngau wat hadin kata bai ngidang sngau pop ngidang sngau long guilty ringla de yo ya kajing ma we la phla la yo jing ma ngim de suban kuslai re la dangi ngidon kum kata ngide min ino ya kata kajing sngau pop wat hadin bai la yo jing ma nangta ban ino ene kajing im ban praktis si kajing im jungi jinget jungi tang hakasngi utrai hasngi utrai ru ngilai tang sisin tang siteng sngi ngilai ngi ong ngide ki kristan ngilai tang siteng sngi le tang sisin le hakasngi utrai taru ba ngin ino ya kajing long Sunday Christian nangta ban ino ya kene kawai ban pen jano ya kadi jing sawa kiba sawa saurang jingi pat kini jing sawa kiba pen ngam jelop ya ka jing duai ngidu ya ka jing duai nakatau jong kini jing sawa saurang jingi nata ngin ino ya ka jing perkhat ba ka jing long kui kalong nakabanta kiwe pat kibreu holiness is for other people not for me to be holy I cannot be holy nong kumta ngam lah ban long bakoi kiwe to kin ya long rikoi kin long ki bakoi dingin ino ya kum kata ni long ban long holy ngadi ban long holy ka jing long holy ke de ke jonga nangta ban ino ya kene ke jing nu jor ya la ke jing yai lenti ha ke jing ngai ban nu jor kata bat kibriu bat kiwe pat bat kiwe pat nang tabani no ya kene ke jing bun kam kepalong siapa palat hadu bom don porsu nakapan tahu blay ino ya kum kata ka lifestyle ya kata ka kom im ke jing bun kam hadu ba ngam don porsu nakapan tahu blay nang ta bangin penlong ya ke jing duai kepa day ba hap ban duai ngadei ban duai la hau ne senam arjar pesan ngong da duai rubiang rum duai rubiang kata ngi penlong jing duai ke balong optional ningin ino ya kata jing
melin jungi ban penlong ki jing duai ki jing long optional hari ki ban long compulsory ban duai namar u Patrick Payton matau long blessed jung kini ki Father Holy Cross CSC ula ong ye kini tin the family that prays together stays together ting di ban haunus nam ajar apun ring ni pelong nok kumta pelong compulsory ye ka jing duai day optional nang ta ban ino no ya kani la se don na pedeng haunus nam ajar pesan yo sngo ye ka jing khot jung blai se ka jing long leng dok so blai ne jing long riuniam le contain ne sinrang ban ino no ya kani ka jing pet na ka jing khot sa ka jing long leng dok so blai ne riuniam ban ino no ya ka jing bishni ya ka jing tharai sniu kamtam hapeng jing a day kamtam ka jing a day kum syukurim kamut ngaong hang ni ki syukurim ki ba la long legal hakmat jong ka balang pat hakmat jong ka an jong ka pertheiru mut ki bala sim ya ka sakramen jing kin tukurim kini ban ino no ya ka jing don ka jing ya tharai sniu ka jing arsap ka jing thok ban ino no ya ka jing shet kala ya kiwei nang ban yo jing mon toy la de nakaban ta sex ne pisa ne kabor nang ta ka jing ino no ya ka jing bom duai pat ka jing pulai bible kum si ying mut la da hanu snem arjar pesan ngim ju duai kum si ying si sem ukpa ubarlong unong yalam tingin no kum kata ka jing im ngin no ngin duai si sin man step si sin janmit bat si barok si ying si sem bat ban duai no nang ta om de tang kata ban pulai bible ru man kasngi kum si ying nang ta ban ino no ban le don bor yakiwe pat ki kristan bomdei nakaju kakenhun ngau biang sisin ban ino no haunus nem arjar pusan ba komdei ban peteng syakmat ya ka jing le don bor yakiwe pat ki kristan ki bomdei nakaju kakenhun nang ta ban ino no ya ka jing ai sakhi persya ya kaniam ya la kaniam kristan da ka jing bom imba lane ka jing im kebalong kongpong kat kum ka jing hikai kristan ngin ino no house of arjar pesan nya kata ngin nomra se khamat nang ta ngin ino no se ke ipat ngin ino no ya ka jing le klop ya ka jing im tang hakadi buaj ya ka jing klim ya ka jing bom khoi jing bom khoi pop dei pop by day sexual sin by day contagion rang yang fornication ka jing auria bat kiba longkum kita ki by day hakum kene sexual sin ki pop ba day spang ka jing long contagion rang tinga waria pi how no usnem al hajar arpu ndriu bang ino no ya kini la sai ka sngi sitarik ni la sedang tingin ino no ya kini bahar khoi kini ki bom ya hap bat ublei bat ke jing im ba khoi jing im ba ublei ngin ino no ikta bar khoi ngin sedang thmai ngin revive ngin penlong ka revival spiritual revival physical revival tingi don kam kene ke jing pen thmai kene ka renewal don kam but de na kene ka daw nga akhan nga weri pi nga treiru rengkat bat ka we ka retreat center ka bakar tengka Holy Redeemer Renewal Center ka badon hamau khlam bat nga khot nga wer haunus nem arjar pun riu nga khot nga wer ya pi ban pen thamai ke jing im jong pi la se pla banwan sakani ka retreat center ka badon hamau khlam hanong stein West Coast Hills Meghalaya India de tu try un nyai kerku ya pi but nga ai jing sungu ya pi na ka matau ne snem arjar apun riu pa pi la sa score pi la simon tabat nga pi yai rengkat bat nga ha une snem arjar arpusan longba jong kene ka YouTube channel ke ba kerteng Amen Faithful and True Kasi di ngadon ru ka we ka channel kepada ka English banga ai teng teng rebun nga ai seki kasi di takadaw sa ai kasi English la ka jong di nomor kata nga ai kublai sibon ni pis sisin
kitu kiba Kristen yang kitu kiba ai jengmut yang kitu kiba tim yang kitu kiba khot yang da kumne kumtai ngai kuble pi bar khot mengatip ngadon hai dar pi tim yang da pi khot yang kumno ru yang kam don jing tai namar halade ngatip ngam sim lakren kebalong persya ya kejing Kristen ya kejing im Kristen ne ya ka Bible ne ya ublei kebangap ngekwa ban yarap hakane lengpa juga ni ka channel kolong ban yarap ban poi shaublei kijing im ke buku kijing im bha rublei bat ki para pri to try un yarap yapi ha uneus nem ubat thamai to ngin saya kedu biang haus nem ubat thamai keblei sibun yapi barok khaj iwe pa iwe